Kum ka jing pen kre ya ka election ka ban salong house number 1 ka Hill State Democratic Party Motion Road constituency menta ka singi sa jan ka arpu south riku nailor ka lapan long i ka jing lang pa ba ha ka shnong mau e ha ka te ka jing lang lai don lang da uba Methodius dekhar uba de ukatong ki nang elam ba khma jonga party na ka constituency bat ki pa ba na ka ling ki shnong ki ba ha po jonga thain Haga tega singi layo nang kong ya kajing kren naka kong Magdalene Dengan, President HSPDP Mau 8 Area Women's Wing. Tungin ya singap ya ka ay kabagatay kalong kami kadwan banong. Ladap jin da pipen bahaya ngi kato ka kamera kha ban penhie nang bangin yo si bun ki jaka sumar hang tu kat nongis ngeu komen ngimla ban lethit ngimla ban lech samit syaki yang jong kita ki kandidat jongi saying jong kita ki MLA MDC minister jongi ngimla ban lethe Nresha hospital sa PRC tengila ban lethe man ka por bangi don kam hapor bapang basitom dai nem dai te lethe kumno mdon chakathe tang kano tali ga jinthe ka kamra kha tang ka wei ga jinthe te kum kita ko nong mikmat badon burom jong parti jong no ngeu pha kan mau lem ya ka dong mau jongi nang ta ka ambulan tang ka wei men suwa men ta don bok bu doktor u plilat u thau lat kum no uyo ka wei ka ambulan men talak don arteli men suwa tang ka wei ka ambulan tengi la jering kharu teng ha ka por baki nong pang jongi ki ba wan ha ka ne ka PRC ki bakit na kisnong ong ngeu bhawan kit yangi tiang om don ambulan la don sa jaka ba meeting doktor la le kit dawai la lip kit ai te nambar badon tang ka wai ka ambulan te la da konong mikmat jin da bhi penyo kali yano ki breu simen balai pim penyo yangi ka ambulan sa PRC balai pim penmi yangi pim la ban penyo yangi ka wai ka ambulan nang bakawai kan sa hospital kawai lek meeting doktor ni lek kit dawai tela dangi don jin sistem sa kisnong kit thau laban lek kit yangi ban wan rasani se PRC ladak hilaban penyo kali ya kiriu simet ya ka ambulan rupilatin ban penyo wah balai kata de kadai ka jindon kambang ayo iha kane ka dong mau ere jongi man amdai bangale khnang banga thau khnang ya kane banga thau stat la da phim ngai te phiru phila yo mathara ya la de dai bangala yo mat ya la de to la da yo mat baro te ni dai ban su thoke ni dai ban penyo ki jindon kam jongi tengi la yo mat ya kum kine ki jin jar jongi hakane ka dong ka than mo jongi nang ta nadu meno ngas ngeu suk mensim ngas ngeu si sur sidur kane kadong kathan mau jongi kajak ka kala ready na banta jongi ban yo pisa ban yo lek bela ki khun ki seu jongi ki khun ki ti jongi nim don kam su ban thas kul ngin lek bit thab se factory ko paralong kemi ko orang ba badon burom ko nong song sinong jong kane kadong kathan pitip wan kane ka factory je ayu wan kane ka factory kane kadong kathan mau jongi kan salong kum kawai kum ka salam mate ngalaban ong kum tala da ngakan thos ngeu phamat nga kum ka salam ijat benriu na wai kin sawan ban wan trei ya kane ka factory mentangi dang don dang kren tang kaktin di chnu di tenat engmi raumat andalawan ka factory kita rai kene ka factory kan trai tang ki briu jongi jong kine ki briu ki bakren di tenat di chnu kin sawan ki briu ki baong udhar kin sawan kitu ke ba mentanyi dang baro hang nengi dei tang ki Kristen katkum ka jintip jong ngakane ka balang sungo ele tang presbeten bat Katolik bat ka balang nemtrom ndalawan kane factory pen sayo kitu ki balang ki ba sedang ban pelan kumne
Namar klempet kinsawan kibriu na barjela. Ya kanete tikenawai. Kata kamud mano ki muslim rukin sadon bentalang banwan sene. Kisin baladon bun kum kine kijaj kam. Teha kata kapor pitarai ngau wats ngewa emo nga klem ong kitu ki bala kitu ki barjela ki bala don ki bala long snong long trai bat ni chane namar kitu tela dai ho kasi ingkrung ba ayu blai tela don bat ni chane ngakren ya kaban sawan ngakren ya kaban sawan kitu tela dai kasi ingkrung ba ayu blai lada kit pet ru kim la la chiu kitu namar dai kenong mau ejongi ada singkrung jongi handrai nangne sakmat kinsawan kibasa ong ya kikun kiksiu jongi kamtam kitu kun samla jongi kiba fabriu wabriu katakan sawa ong au ni bakha bapun ni bapan he pensan ningkong mangi baja umat ladayo iba kikun jongi kilong kumne te bat kan sa jero kumta lada bun kum kine ki jajin pli jong ka sarkar ne jong kiriu simet ngamtip te ngakan tu e phiko para long kumi lada kwa baki khun jongi kindon hasadem jongi kindon haying hasem jongi ngate ngam sing ya hab ban don kum kine ki jaj jin pli lat yengi ban pen imjai ni pli king ko sarkar badon burom kono mikmat badon burom pli king daki wai kilat kilanti yani wat pli kum kine nyimyo shu tikal ba khujro lada wan bun teli su ong no tang ka factory sandu teli tang hakane si jaka kamun nyimyo shu tikal ka ba khujro phi ngai nik phim ngai nyimyo shu kal ka ba khuj ken sawan kitu ke ba mentani dang baro hang nai dei tang ki kristan katkum ka jintip jong nga kanay ka balang sungo oile tang presbeten bat katolik bat ka balang nemtrom ndalawan kanay factory pensayo ikitu ki balang kiba sedang ban kelain kumne namar klempet kinsawan kibriu na barjela ya kanete tikenawai kata kamud mano ki muslim rukin sadon bentalang banwan sene kisin baladon bun kum kine kijaj kam teha kata kapor pitarai ngau wats ngewa emo nga klem ong kitu ki bala kitu ki barjela ki bala don ki bala long snong long trai bat ni chane namar kitu tela dai ho kasi ingkrung ba ayu blai tela don bat ni chane ngakren ya kaban sawan ngakren ya kaban sawan kitu tela dai kasi ingkrung ba ayu blai lada kit pet ru kim la la chiu kitu namar dai kenong mau ejongi ada singkrung jongi handrai nangne sakmat kinsawan kibasa ong ya kikun kiksiu jongi kamtam kitu kun samla jongi kiba fabriu wabriu katakan sawa ong au ha kata kapor kimla ban penbe ya kikun jongi kin bit namar ngidang lui dang sidur wala dalong kumno ru dang sisur sidur tekin ngai bakin ngobat nama ba kumne ki ai teha kata kapor tang katukan ne benai ken sajak ngai ki kunjongi uwai la poisa asam uwai la poisa bangalore la poisa ai ha kata kapor kikimi ki pajongi ken sayam kunjongi la jatip la lai ngatrai sajyo i bat utu uba ong kaha